What chu ai ka bor ki kan thai probably phuai lai na ba ka kan thai kan ka bor pen jot wat ya ki sim ro hadin bau blai ura dap ya ki ai baro uloong tongini thau ya briu ha ka dur jongi hi ya ka ban ya srim yangi Bat shisha kalalong kumta kumbau la thmu Baru blai ru la sngo tenat hawa oyo iya briu bokmen Bat ki bro kilalong ki bob ha hawa pejaki Bat mensim blai ru kalakmer Bat ha kata kepor ula yo iya briu ba ula long marwe Ula sngo sun ya u bli Habau Adam udang marwe uya keren bat ublay mit labasni. Harin ga tau ublay ula tau ya ka im bakan long kanong sumar jongo. Ter kapor kalayat. Haklam lab yo sngo Adam ula iji ki im hadu kata. Hadu bo Adam ula klen manduai shawblay bat ula shuya iji betang ya ka. Hadu bagala stang bane lami usya ka jingpen shoy. Man kasi jing perkhat jengka kalapai tang shapang to sok kamut tang shapang ki rongpong pertai. Ublay ula ong lepai ki. Naki sok barok pila ban bom. Henry tang yune weu sok pimla ban bom. Pitang shubam dak bayap pim sayap shisha. Henry ka im kam shamla shashkori da barok ki bau blai ula adong harin kata kala bam la bam klem salia bar harin kata kala penshoy sayo adam dagi tin ba jam kala kro yau bat ha ka bakut ula kongo yaka bat mar hang tahi lawan ulai ko adam Jai medon nga kuna try ngala shifting ya me ong wadam hato mela bam yu so pangala hukum ya me bandung bam long wadam kane ka briu ka membu na benta jonga maka ken kala penshoy bat pen bi jenga da kum ne da kum dai balai me nge ka jing pen bi jonga le kumo ke ablai namar banga I ka Tang na barma me shashkore ka tanga jome pat me klet jenga ka jing ki jing kurit ki jing